Ha kekerteng pa berkun bersim berkuj amen. Ablay try kan ran ngai ngu yeme ngi mane yeme ngi pendan burom yeme ngi sngongu kham tam nag bentab melaya dai ngi hadu kene ka klip man. Tementa ngi duai kerpat yeme men pa yu men sim berkuj bon wan pensyai yak jingbut jing perkhat jungi kenang hidup syampang bat sengau tu janai yak ketien ke jong mi. Tementa tung ner wai lang yak jing ruai jong men sim berkuj nak akot lenti benang shi spa an riu phupra. Shi spa an riu phupra. Men sim berkuj ku blai nong bu nong thau wan ban shong sa bat ki khun bat lot bun thes bun hangi jing ai jing ker khu thao them mai pat mara mod yangi try to one go try one pen clan one I born one ban hi kai lam yangi sha jing shai kublai pi baro hakane ka jan mit ngakhat ngaweri phi banya pusan lang halor kane ka wei na ki jinglong basneu jungi kabangin hapan pikir bah kata ka jing bitar ningkong ning shap ngakwa ban batai lingkot shaphang ka jingmut jongka ka jing bitar kadai ka jing sngo ha ka mensim jungi ha ka ba ublei trai kan rat nang bu nang tau ula bu haman uwei pa uwei ubriu ka jing thmu lane ka jingmut jong ka ne ka jing bitar kadai kabanya daya lade kapan kre ingi bnginya le ha kapor jong ka jingma bat ka jing siir te namar kata mlelai habangi bitar tangba wale pop Ephesus lenong basau kad khat ka baar phun riu u Paulus bakhoj la tho shai kedar ba ban bitar tangba wale pop what I lad yo uksuoj bon trei hangi Tek ka jing apher hapdeng ka jing bitar ka bamdei ka pop bat ka jing bitar ka badei ka pop ka jing bitar ka bamdei ka pom ngin shem nuksa kum ka wei na ki jing bitar jong ublai kata haba u bitar ya u beseng u ba pansya ya ka em ban bam ya u so na udieng jong ka jing tep ya ka babha bat ka besneu ha ka ba ngin shem ha ka kitab Genesis kalenong ka balait khat bakhat khat saw Te ka jing bitar jong Moses ru ya ki pa Israel ki bale eklet ya ublay bat ki mani ki ti blay thau katarungin sa syam ha ka kitab Exodus kalenong ka ba live huar kat khat ka ba khat khandai ka jing bitar jong Jisu ru ya ki to ki ba ya de ya thiet po temple ha ka ba upan kala khongpong ya ka mit jong ki to ki nong ya pen pisa ha ka ba ngin syam ha ka gospel jong Marcos kalenong ba khat wai kat khat ka ba khat san Teng ong biang ya pi amlelei ban bitar nak benta ka jing baha. Hangne ka long no ba ka jing bitar jongi ka dei ka dak baya ka ka bang nyo kor ne pikir la sha pensneu ne penting. Ngan ai nuksa kum ki kme ki pa haba ki bitar ya laki khon ba ki le bakla. Kam dei ka pop namar lada kim bitar bat kim pen bet ya laki khon kila ban ya sakma. Kani kala ru banja habaya day bat ki perlok para jorjongi henry shwa bengin bitar ngide ban pentikna bha bakam day ban tam shdo ta upot ubangin haban isi sendane kito ki breu naba ka jing isi para breu kadai ka pop ba ka ban sayalam sha ka jingjot nuksa kum ukan hakikitab Genesis kalenong basaw kad khat ka basan pun reu Haba uyoi ba ublay usngo bha yo abel bat ya ka jing terwa jong u henry ya ka jing terwa jong ukan pat sngo bha satya ukan ula bitar bat ula thmu ban pensneu ya lau jong para
Tena ki kam jong ki apostol ru kelenong bah nyau kat khot kebasan pusau haba ki riu de khot ka dorbar ki yo sngo ya Stephen bo kran ya ka hok kila slatik bat kila bitar kini ken ki de ki katto kat ne ki nuksa jong ka jing bitar ka bayalam syakapop teke ka daw jong ka ne ka jing bitar ka bayalam shisha syakta ka pop ka daw jong ka kadai namar jong ka jing do jing kermen ngiduna kajing shine hau blai te kajing sngo kanja sngo marwai kajing sngo janjar sngo khia sngo bun jing bajing perkhat pat ka palat do na kita baro kadai kajing tieng ngibitar namar bengi tieng balai kajing syap tieng bayok kiwei kan khamla ban yanga kajing syap tieng bayok kiwei kin long kham halor ban yanga na kata kadaw ngishu bitare kitu kibreu klam keno kadaw Haot kejuja barbor ha kajing em jungi para breu. Pitep habangi bitar ngido no 100% ya kajing sngobha. Bad kajing suk men simru kanam don hangi. Bad wat ki para marjan para marpa ki parlok parjor jungi ru kinam sngo tenat banyajan bat ngi ki breu ki badon kum kata kajing jat jinglong. Teng ngi sngo shngan ban shikeno aba o nado bangadang don haka kepo jong imei ipa ibitar ye imei nakata kadaw mentang along ke brio ke babitar bat ke badom riang leksi kala abandon kata ke jingkta haka jingja ya ke bala adep benshwa henrei habangi sngo thu pan ba ke jinglong ke bangi don ke long ke bam long bat ke bam yarap ru iki para brio ngide ban le shitam ban penyap du yaka wat sya yaka bakan job yengi Syubu mental ada don manu bakran lam lear yanga ya kebanga klem le ya bitar klem pem dengan sengu thuru ya lede bang ada bitar shisha mlilai ban sengu hakane karukom henrei pan anda ngala jai ngadai pat ban penbet ya la kajingmut da kebanga kli la de langan le ei nak bentakan ne dengan ia la ke ia kat bakalong Lada jauh bangat jiet ya kebaning kong kata bangan rai banet keren bat itu ibriu iba penbitar yanga ken mau baka jingmot kadai banlong ban wanra abiang ya kajingnya dai ke balapra amdai banga kwa ban pen ibor lani banga kwa ban penhun ya kata kajing kwa penhiar keput klempem ngadai hok ban war kajing shisha kenang ban wanra abiang kataka jingnya dai pedang jongi Kumba Paulus bakhut hak city shaki Ephesus kalnong basau kat khat ke baar pun riu utho amdei bakasngi kan sapno halor ka jingbitar jong phi tenga ko aban penkut daki kentien jong Paulus bakhut hak city shaki Ephesus kalnong basau kat khat ke balai phuai kyar bak na ka jingat nut baro na ka jingdom riang bat ka jing khong baro tulong pen ban ki basbon mar keliang ki bas ngaulem Kibaya map uwe ya uwe pat tek kumbau blay ula map ya pi hau kres na kajing anut kajing bamla ban map ki jing duna jong kiwe bat jong la de poi sha kajing ya penyap poi sha kajing ya padlock pet tengah bat ki khun ki tiru ken sakmano bat ha ka imlang salang ru kan sakta ajor ladangim husiar ya kane kajing sneu ba kan so thiet ha ka do nuot jongi kan sapen sneu amtang ya kiwe Hinrei kan sawan ra bun jat ki jingpang haladiru. Te kasti ada nakane kalong haba wan ka jingbitar laj khmat ka deng phana bat duai. Pusan ni kitu ki kenten ki bau Jisu la kran ha gospel jong Lukas kalendong ba ar phulai kat khot ka basa phulai. Nga ong phi menta kasngi phindan ringkat bat nga ha paradise. Kumjoru Lukas kalendong ba ar phulai kat khot ka balai phusau. Kopa toma beki kemshem latep ya kabakila le nganget skem ko para banget beiet baro ba ublay ubadap da kejingis nei un ai jing klanyangi habangi let shisha hakmat jong u da kamensim ka ba sungur bat bashida gaburam hau kpa badhau khun badhau mensim bakhun kumba kelalong hakaba meningkong jementa bat barabor jinom la jinom amen Kudonut bukhut tamu Jisu, tois naingi, kumaria gunung rap ki Kristan, terduai na kabenta jengi. Haga kateng, ukpa, berkun, bermensim, bukhut, amen.